Presiden ke Ukraine Volodymyr Zelensky hakas ngi thoding ulapan jingbit naki para marjan ri ke Ukraine bakin aibor ya ke Ukraine bakan penenkam yakin namding long range banter sha Russia kumshi benta banile persha ya ke jing penenkam jong ka Russia da ke shipai jong ka North Korea namar ka Ukraine kala yathu bakala dep yo I ya kite ki shipai ka North Korea ki baka Russia kala penyeng haman ki benta ki baka thmu ban phalet tur ya ki kumta Zelensky ula ong baka Ukraine kamban se ban watlat ban yo pren kam no da ki tiar thma ki bak ham khlan bor lem kumta kam omla shu ban le persha ya ka Russia Zelensky ula keno ru baki paralog jong ka Ukraine kila ap hadu baka Russia kana thombor ki patba jong ka Ukraine ha ka jaka bakin pha jingyarap lane pha ki tiar thma bat ki namding ki bak khlan bor sha ka Ukraine bakan la ban pen khre lapa habaya dei bat kane